Kani kadai ke Patisi TV. Bat pidang pet ya ka kubor baman kasngi belawan rasyapi da ka rupa. Bapentingan bat penbha. Ka grassroot ka seng Tremon sungubha na kamenta ka hok jong pai ba ha ka long brio man brio. Kala penlong ya ka lempung yamir ka ba arsngi lenter ha ka bagi samla puli na ki college prepare na ka lenggi district ka jela kumjo ru na ka nongba kilawan ya shimbenta. Kimat jingeta yathir hagani kelempung kepala tip ru kum ka youth parliament ki kentuk ya ke jingdap kerhai jong ke mariang ki balong ka kabu jong ka jing kamai kaji ban wat ya kilat kelenti kumno ban pendon kam ya ki ban kentiu ya ke imlang ka salang hagaju kepor laimir ru halor kimat ki bayadei bar ka jing pun kupor ya ki nongsong snong ban tip syai ya ka hok bat ya ka ikhtiar jongki Barok kisamla nong isimenta kila menjurhi baka rep karyang ka spa mariang ka umbam umdi ka jing start bat jing shempang ka jain rendia muka ka kam jengok kai perthei ki tiar tenrai ka sport bat ka jing long try ya ki jaka puta kilong ka spa ba jong ka jela ki bala ban kentiu ya ka yok ka kot lengba ka jing ai kam ai jam ya ka ni ka lempung ka balalong ha old guest house jong ka skul ba nehu lapan hak perdana hne ka sngi ka laipuai tarik urisau arjar khat pra La ban kedau baka seng grassroot katrai borba hi syakit hai nong gendong ban tebe jing syai bat pentip penbena halor ka hok bat ka ikhtiar jong ki nong syong snong kumta ka bami na gani ka lempung ka long ban don ka jingkit kli ya la karai bat syania hala ka ikhtiar lengba ka jingya teli ni pede kum kata ka seng ka bayat na benta ba batrai na benta ka political rights ka hok long brio man brio tingi snoba ni kwa ai kini ki kena samla jini kini dan bentalang ha kita ki kamroi kampar ki kinchim trai ya kita ki kamroi kampar jo kajela kajami tidak tak ada ni syong asisnem pagi perkhat bangin urlong ya kini ka youth parliament ke bangi khan tinggi syong nang baki ADR ni perkhat yang pro ba kini ki research ni ada baki bun kini ki nang thap bot ki bun ba ki ba apa deng ka kerta khat pra du lai pusan dia balik yu nginum kemusyong nginum ai ki kala makin keren ke ke baki kwa ban keren na takroi ka pa jong kajela kita kadang iwan hakani ka cap ka menta ban wan lamlang ki kena samlana bar khat ki district jong kajela nasmusi ba hakani ka benta ka ba menta jong ki parliament tang ri bhai ngi kam yo respond ri bar khat ki district jong kajela ki dan lut hakani ka youth parliament ka ba menta di ni sempat de antang gila penlong kini ki parlimen ke pas dang menen ni sempat plan kini ki kon samna jungi ki bun laki kejing laki idea dan ki mat ki bakong sam ki kwa ban kran na ban ta kejela yana ta kadau ngisno kemen baki kran bat ki pen i kita kejing pos ni ki jungki ko ma pi dan lang mentan baki ya ki pen i ta kejing pos ni jungki ba al pos na mang ni ki kwa baki ni ke po kejela jungi tingi semua kemenci kat day ba ki ngidang don kum ki kon samla ki bedang kwa ban wan lam ya karoi ka pa ha ka snong ko jongki ki issue le bangi menen bang da discuss hani am bangi lapte ba barok kini barok ki district am po megaraya ki long ki issue ki long almost the same day and in each and every places they would menen ngila ya you ka solution discuss ka solution ban like komenta megaraya ki labun am ki khana ki pa like ki ngat ki drugs ki am de in ya hangtong ni persangkin ban wat bale ki bun ban ba ki ngop ki drugs am tini kong yo ba kade ni kong kade na kanjing pule ba kamdiang ti karu kam pule ka kajing hikai school dan bum dan no hikai ti ki khama ki long smot had am ban class ban you ban school number ba ki kajing hikai kambiang ki no hikai ki muan ba te kawairu kade ba kim yo jing hikai na yeng long kim long ki kimi khapa kum to niki bahieng kila long mentala ki bun la ya bun kam am kim don porchu ban hikai ban sneng te katuru ki parkhna ki yo ban long involved te ban kin ya no store la long kum bai lan am